pyrkhat kawei ka liang ba nga sngewsynei bha ïa ki para Khasi ba shu buh tang na ka daw jong ka jingïoh pateng, ngim don shuh kata ka value ha ïing jong ka lok. Shu kheiñ noh por ba dang don ha ïing jong i mei ngi sngew lade ba ngi dei u syiem. Ynda la shong lok ngi sngew lade ba dei u miaw. Namar ba ka jingïoh pateng ka dei kawei ka jingïoh kaba kongsan ba ki kynthei kin lah leh aïu ba ki don tang shi bor. Ma ngi ki shynrang ba don 12 bor ngi lah ban leh kiei kiei baroh khoit. Peit kiwei kiwei ki ri, peit kiwei kiwei ki jaitbynriew ki long kumno, ka spah ka phew, ka development, kaei kaei baroh khoit, ka jingstad, ka jingnang ki ïoh baroh khoit. Namar dei na u shynrang. Hynrei ha state jong ngi te lada dang ïa bha bad ka lok dang biang, lada phi shna ïing aïu ruh, hynrei da la ïa sniew bad ka lok tang khyndiat ruh, da phah beh, phah mih noh. Nangto em, phi hap mih hi. Namar kam don hok ei ei re phi ban don.